Ka Office u Deputy Commissioner kumjuk kitna trekam sarkar ba kentup ka Executive Engineer PWD Roads Jawai Central Division Jawai, Executive Engineer Water Resource Jawai Division, West Jaintia Hills serengkar kid khor bat nong yalam ka synjuk ya ka Wah Myntdu ka Jaintia Fishing and Environment Protection Association haka khyndew terik kelalengkot kila penlong ka jinglet jurip ya ka Wah Myntdu. Ya kene ke jinglet jurip lalam khmat dauba S Phanbo MCS Assistant Commissioner Revenue West Jaintia Hills serengkar ki sahab sarkar haga jingdon lang uba Kro El Pariat President DHPD President Jaintia Fishing and Environment Protection Association bat ki wei ka jing jurip ka sedang naliar pamkam ka bala jandu jandam na ka daw ka jing pendap khyndew na ka jing sina surong na jing king Myntdu hatre yong riang bat penkut pat ha ur khla. Ka jing jurip ya ka Wah Myntdu ka dei hadin jong ka jing ut jing nam jong ki paj ba nong shong shnong bat nong rep halor ka jing bom shkan shu ka jing yo ek umbam umdi namar ka jing bom la shu ban klong ye usya baladab haki babun ki benta ka Wah Myntdu bat ru ka jing yo alat ki breu ban bret pathar ye ki nyut ki jaklia bat ru ka jing Theh khyndew hasilin ter ki benta ka Wah Myntdu khamtam haki benta badang shnai ka surok thamai ka badan hatre yong riang ki dukhot ka khoi ya ka Wah Myntdu bat dukhot ka Jaintia Fishing and Environment Protection Association ha ka jing jurip ha ki benta ka tre yong riang kila ba ka rukom pentuit khyndew na ka jing shnai ka surok thamai ka long ka ba khlem da prakhan bat omdei tang ba ka bu jing ma henre ka la ru ban pendu ya ka jing long jing man jong ka Wah Myntdu bat menkrem ha ki sngi ki por ban wan la sakhi ba ka jing he jong ka surok ka long arpusan mitar henre ka jing penhap khyndew ka long palat na ka jing khen batur shadu upot uang ka Myntdu nalor kata susi ru ban yo I ba ka menkrem ka dei ka wa ka bakhuit ba henre menta ka laja bat ru ki babun ki telong na khaplum ki laja na ka daw ka jinglor khyndew ban shna surong uba Kro El Parian ulapun sungo hakmat US Phanbo ya ki rai ha ka baya dei ban iada ya ka Wah Myntdu khnang ban shngai biang ka jing yo umbam umdi ki nong shong shnong ki nong rep ka ba ha ki penthor nen penthorwa khamtam ban nang la ban penne pensa ya ki do wa kumju ki saudong saukun ka Wah Myntdu ki dukhot ka khot ya ka Wah Myntdu bat dukhot ka Jaintia Fishing and Environment Protection Association ki laong ka por kala dei ban khat bat khlong no ya usyap ha ki benta ka Wah Myntdu khnang ba ka Wah Myntdu kan long kum ba ka julong menshwa.